Yero utrai. Hallelujah. Para bangai be ki kon be jom belai. Ki kon ki besuspa ki jom try. Kene ka por ya kwa ban ong yefi. Ya kwa ban ye thu yefi. Ba umen sim khoi utrai. Upen ki aga GM ka jonga. Uken tu ya nga. Upasiao. Uong ko khon jonga. To duai ha kene ka por ke bekenta. To duai ki long kpa. But to duai ki long kami. To duai ki khonsam la. Ki don na pedeng jong pi. Baka GM ka jong pi. Ba pi don ki jingket ibakia. Kini ki jingket bakia. Haka GM ka jong pi. Ka ba pi mat. Ka ba pi kendo. Pi jauh ki umat. Pi ketang ke mensem. Pi jauh ki umat. Pi ketang ke mensem. Ki jingket ibakia. Kebadan haka GM ka jong pi. Ko ki long kpa. Ko ki long kami. Ko ki konsam la. Haka no kano ka jaka ke ba pidon. Bat hang no fidon. Kumbo mensim utrai ong to duai. Kene ka por nga ong ye pi. Pelait ka por berkordor jong pi. Pediang kene ka jing duai. Ye ka bangan yok ban kershan ye pi. Ka bangan yok ban bu jing duai. Na ka bantah ka jong pi. Syong haki jaka syong ka jong pi. Penriat hau try. Pendam hau try. Ai bagi umat jong pi. Kin jauh ikijat jong Jisu. Pin side ikijat ke jong Jisu. Daki umat ke jong pi. Kene ka por. Ngan kershan. Ngan bu jing duai. Ngan pendam haka jing duai. Ye pi ki long kpa. Ye pi ki long kami. Ye pi ki konsam la. Ki badon ke jingket ke bakia. Haka jing em ke jong pi. Ngan duai ye pi. Shua ke bangan duai. Shua bangan pendam ke jing duai. Naga bentah ke jong pi. Nga pediang sengau bahai pi. Kilong kpa kilong kami. Ki konsam la. Daga jing eid ke jong utrai jing yu Jesus Christ. Daga jing eid. Nga pediang eid. Nga pediang sengau bahai pi. Bat nga ai kublai eid ru ye pi. Yo wai powai baro. Jong kene kapor. Hake kerteng ke batiang. Bat ke baem. Ke badan ke bor. Ke jong utrai jing ha jong pi. Ulang Jesus Christ. Nga ai kublai eid ye pi. Hake ne kapor. Ke bekenta. Nga ong ye pi. Bat nga kentu ye pi. Nga yo wer ye pi. Hasua ke bangan duai. Hasua bangan bu jing duai menta jong pi. Hasua ke bangan kershan ke jing duai ne ke benta jong pi. Pelait kapor ke balingkot. Hake ne kapor. Ye ke bangadon. Ban ai ke jingnya selok. Hapedeng jong pi. Ke badon. Ke jingkit ke bakia. Haka jing em ke jong pi. On dengan ladap ban ye selok ye pi. Bat ngan sependam ke jing duai. Bat ngan bu ha jing duai. Naga banta ke jong pi. Ko kilong kpa. Bat ko kilong kami. Ko ki kun samla. Baka jing em ke jong pi. Lada piyo ihi lade. Ba pidon ha pedeng. Ita i jingkit i bakia. Haka jing em ke jong pi. Kau piyo ihi lade. Om dan ubala ban yarap. Om dan ubala ban kershan ye pi. Om dan ubala ban yarap ye pi. Om dan ubala ban kershan ye pi. Ye ni ke jingkit ye bakia ke jong pi. Piyo ihi lade. Haba pi pai. Shin men si para ke jong pi. Ki keren ben ye pi. Pi pai. Si bahayi ngasam jong pi. Ki keren ben ye pi. Ki pek po ye pi. Ki pek ben ye pi. Ki ikin jing ye pi. Ki isi ye pi. Ki nyaw ben ye pi. Ki ken po ye pi. Nga ong ye pi. Pi yam. Pi jauh umat. Pi pang kabensia. Namar i jingkit i bakia. Haga jingem ke jong pi. Pim sengau la ban yang ban yai. Pi don ke jingkit i bakia. Pi kendo jing pi syam jing
pi jauh ki umat. Pi dantang ki umat. Ki batuit tang ki umat. Ki bajau tang ki umat. Supai ka dok nut ka jong pi. Kalawat ka dok nut ka jong pi. Kamang ka dok nut ka jong pi. Namarba pi don ka jingket e bakia. Ko menenga ong ipi. Umen sim ko yu ong. Umen sim try ong. To duai. Ki don na preng pi ki long pa ki long kami. Ki konsam lah. Baga jing em jong pi. Ba pi don ka jing em. Kebadan ka jingket e bakia. Utrai tiap ikine. Utrai tiap. Haka jaka ka pi ngap. Haka jaka ka pi syak skor ka kapor. Utrai uyo i ka jingket bakia jong pi. Utrai utip i ka jingket bakia ka jong pi. Utrai u i ka ai kita ki jingket bakia jong pi. Utrai utip i ka ai kita ka jingket bakia ka jong pi. Haka jing em ka jong pi. Utrai utip. Ublay u i. Lalu pendam jing duai. Lalu ibu jing duai. Una uji sulong ublay bahasa pun. Uji sulong babah. Ubaklay ban yarap ya fi. Ubadap de jing singau sunai. Uba isen ya fi. Kadai ka por nga ong fi. La don Bible hajan jong pi. Shimi ka Bible jong pi. Puli lang bat nga kadai ka por ka bagenta. Ka benta na ka tin jong bele ka bangadon ban puli pedeng jong pi. Naga gospel jong Matius. Kat way de kat ka ba arpo pra. Ujisu ang kumne. Tuwan hanga pi baro ki bathai bat ki bakhia ka jingket dengan penjam yafi. Ujisu ang lane pi don i jingket e bakhia ka jingem jong fi. Pisngau ku slai ka jingket bakhia ka jingem jong fi. Pisngau shem jing e ba ka jingket ka bakhia ka jingem jong fi. Pi jauh ki umat. Kadon kalat yafi. Kadon ka kabu yafi. Kadon ka lenti yafi pinyo jinyaram. Wan hau Jisu. Wan hau Jisu. Bread hau Jisu. IT hau Jisu. Ngaong yafi. Ladiki wake isi yafi. Ujisu tum isi yafi. Ladiki wake keren ben yafi. Ujisu mju keren ben yafi. Ladiki wake ikan jing yafi. Ujisu ikan jing yafi. Ki wei ki pek po ye pi ki pek ben ye pi. Ujisu shem pek po ye pi. Shem pek ben ye pi. Ujisu ye pi. Ujisu usngau sun ai ye pi. Ujisu ubakwa pi tip nam. Ukwa ban le ai ye pi. Ukwa ban ya rap ye pi. Ukwa ban kershan ye pi. Ukwa ban lagi kam ki babhaga jingem jong fi. Ukwa ban lagi kam ki bakrau ga juga ga jingem ga jong fi. Ukwa ban le ki kam ba ge jogo. Ha ga jingem ga jong fi. Kadai ka por ngan dua fi. Ka Bible ka ang. Ka chichi baning kong jong Petrus san nang ka dekat ka banyau. Da ka berat halor jogo. Ye ka jing kuslai ke jong fi. Yeke jing ke jong pi. Yeke jinjar ke jong pi. Yeke jingket iba kya ke jong pi. To tiap. Unang sumar ke jing em jong pi. Unang sumar ke mensim ke jong pi. Unang sumar ke rengyang ke jong pi. Unang sumar ke donut ke kalai ke jong pi. Unang sumar ke jingem ke jong pi. Udah Jisu. Udah Jisu. Udah try. Udah belai. Jisu angkum na fitim na. Boleh naga gospel jong Yonis. Henreul nang dekat ke balai punya. Jisu angkum ni. Uta ubawan hanga. Da leiru ngan om kentat ye o syabar. Jisu angkum ni. Uta ubawan hanga. Da leiru ngan om kentat ye o syabar. Fitim na. Habang hapuli ka naga dekat na. Ngajau ki man. Kasngau ka dok nun. Kasngau tuit ka dok nun. Namar ka jing ihet ka jong Jisu. U Jisu pediang sngau bale.
Uta ubawan hanga. Ladalong uba utung. Lalong ba jaklia. Lalong ba pop. Lalong ba jat. Lalong ba sakama. Lalong ba mensau. Lalong ba yi. Lalong ba li. Lalong ba yong. Lalong beriu kumno ba kumnoro. Ong Jisu. Ubawan hanga. Dalele. Ngan om kanta jauh. Syabar. Jisu iya jefi. Jisu ang dalele ngan om kanta jauh syabar. Nga yaweri pi. Nga kentui pi. Habadon ke jingkit bakia. Haga jingem jong pi om. Wanau Jisu. Wanau Jisu. Pi iya na de. Kibahaying jong pi kimla bani rap yefi. Kin men ki para ki jong pi kimla bani rap yefi. Ki para marjan kimla bani rap yefi. Ngaong yefi. Udon nong yarap yefi. Lada pi wan. Utau de Jisu. Jisu. Ulong bahajan Ulong bakloy bani rap yefi. Ki paralok parajor kin men ki para ki bayi ngasam jong pi ki abun kam. Kim dan por ban berkat sepang jong pi. Kim dan por ban yarap yefi. Jisu bede udan por ta. Jisu dan por ban yarap yefi. Ukloy ba. Ukloy ba. Ban yarap yefi. Pitip le. Lada pi wan hajan ublay. Ublay ulang hajan yefi. Ong ketien so ublay. Nega cici jong Jacob Saul dong nekot ke bapra. Tuan hajan ya ublay. De ublay ru hajan ya pi. Piwan hajan ublay. Ublay ru ulong hajan ya pi. Pi pan jing rap no ublay. Ublay kloy bani rap ya pi. Upol ukuran Filipi Saul dong nekot ke bakat lai. Ungala ban le iki ai kai baro. Dega jing rap ka jong Jisu. Dega jing kersyan jong Jisu. Dega jing pensyai bor ka jog lay. Ngalak ban le iki ai baro. Jisu nu ukuran na gospel jong Yohanes katsan ka dekat ke besan. Mengalong ding soai mapi kitanan. Utaw bayan ngabat ka mga o. Nabaklam mga pitiam. Pimla ban le ai ruem. Jisu ong nabaklam mga pimla ban le ai ruem. Go kilong pa. Ko kilong kami. Ko ki konsamla. Pidon haga GM ke jompi. Kata ka GM. Kebadan ke jingket ebakia. Umun si mutrai wang to duai. Nga ko musyakuri berit soblay. Nga ko mo. Bat ngan pendam. Haga jing duai. Haga no kanu ka jaga ke bapidon. Hang no fidon. Lada ka GM ke jompi. Kadon pidon hake jingkit ibakia. Kita ke jingkit ke bakia ke jompi. Utrai utim. Utrai uyoi. Namar hau briu ngila ban puri. Hau blai tengila re ban puri. Ublai yu ilut baro ki kelai jongi. Uyu ilut baro ki snir jongi. Utip lut baro ki tit snap ki jongi. Tengah ong ipi. Haga jaga ke bapidon. Haga jaga ke bapidon. Ublay yu i ke jingkit bakia jompi. Jisu long koloi bani rap yefi. Dan kersyan. Dan bu jing duai. Dan mentah jompi. Haga no jaga ke bapidon. Bat hang nong no fidon. Ngayaweri pikilong kepa. Ngayaweri pikilong kami. Bot di jing duai juga. Haga ni kepor. Ngan bu jing duai. Ngan pendam jing duai. Ngan kebentang ke jompi. Bot di jing duai juga. Ong try Jisu. Ngawan kabat jome. Hagi kejat jome. Nga pendam yaladi. Ngayo i yaladi. Bat nga itu yaladi. Baga jing em ka jonga. Ngadon ke jingket ibakia. Daladi naladi. Ngamla ban ket. Atrai Jisu. Ngayo i ke jing kraw ke jome. Ngapai si ke jing kraw ke jome. Melong ba kraw. Ubadan bor.
ubabha uba i yanga kene kapor pediang kini ki umat ki jonga ngait menom kentat ki umat jonga Jisu medan kakti ke bakrau ke badan bor ban kersyan yanga ban yarap yanga kene ka jingket bakia ke jonga ko try ko belai jonga ka bangayo i hakane ka slakan do perthai ngakmit lagi khamat saudong kane ka perthai bat ngakmit lagi khamat syakilum ba nang no kan wan kan jingarap kabangayo i shisha bat ngatip ro ka jingarap kan long kan wan tang na me Jisu belong ba i yanga bas ngau san ay yanga ba isin ay lameng nga kani kapor ngawan man berat lut ame ngawan man ay kilut ame ngawan man syangya lut ame baro ka jingem ka jonga haregat kini ka jingket bakia jonga metip iki kelai jonga metip iki donut jonga metip iki mensim jonga metip iki tit snam ka jonga metip iki jingket bakia jonga bayo ilut try Jisu ablay jonga naduk kene kapor naduk kene ke kanta ngait ablay be i jonga mele penjiam mele pensting jonga bangan long balai luit naduk kene ke kanta naduk kene kapor ablay ublay jonga ablay ublay jonga ngan syekri tang yame ngan but tang yame ngan kok nguk tang yame ngan ik tang yame ngan le ye kamon ke jome ngan pensngau bahaya me ngan im hakalenti jome ngan yaj hakalenti ke jome yala menga ko Jisu men sim ko yala menga mele pediang ke jing duai gala kamen bat gala sngau kamen gala syad kamen kamen sim jenga gala pendap de jing kamen peladap dengan jing kemen shisha ble habangai i ke jing isdai ke jome kala sngau kemen bat kala kemen ngala sok bat ngalahun bat metrai Jisu ko blai jonga ko blai shibon kerteng Jisu ngapan ngait na pedeng jong pi tuai lang bat nga ke kapor pi but ke jing tuai jonga pila bantuai ni kapor hakan jingalam ko jong sim khoi pendam de ka jaga syok ka jong pi ban ngar ban kersyani pi ka jing tuai hakan ni kapor dongan tuai menta jong pi ru tuai try Jisu nga tuai ablay be i jonga ko try menta ki long khpa ga tuai menta ki long khami ga tuai menta ki konsam la ko try hakan ko jaga ka bakidan ablay jonga nang ni nga tuai ko pa baga jigem jiki medan ka jingket ka bakia ka kantra ka tuai ablay be jonga e ka manira be ka mani snai ka sngau snai la be ki ko try men ko shan bor ben shan bor ki ko blay jonga a try Jisu men shim ablay men shim ala de ko try men ba ala de ko try ni ka jingket bakia ga jigam ga jongki try ya rabe ki try snai ki try go snai ki ablay ya ablay ki hallelujah how rabashande ralama sokoraba khayanda rabashande try Jisu nganget ene ke kenta mela pelai luit ki long kapa mela pelai luit ki long kami mela pelai luit ki khonsam la ne ka por ke kenta way baro jong ke por nganget ko try ba ka bor ke snam Jisu la tabe ki ko try kemudian ka jing pang ka jing stom ne ka por ke kenta ka try hake kerta Jisu kita kiano blai jonga mela isnai ki mes ngos ai Jisu ki pediang kaburam nga ai semetra me sngau ka jing duai jing ko blai shibon Jisu be terteng Jisu ngi pan kina baro amen ublai ubangi syekre ubakrau ubadan bor jue kun swat ya lagi jang habangi duai uyok sngau usha skor pat ujubab nga ong yipi ngila pendam jing duai ngila bu jing duai menta jing pi naduk menta pilong balai luit
pilahun ya ladi pilas ngahun baru jisu ngalahun ke manusia baru try jisu ken mau hapila berat au jisu pimdai syulong kibreu kibadang don haga jing em jong pi ke jingken ke bakia kanu ke bapi don haga jing em jong pi lalpi singau tu pi don ke jing pangruk ngai try la pen khia efi lalpi singau tu pi don haga ta ke jing ru try la yarap efi lalpi don haga pop ru try la map efi utrai tip te ke jingken bakia jong pi utrai la le ai na menta ka jong pi ka ong pi na do menta utrai la pen sting ula shim haladi ula kit ula ba haladi ke jingken bakia jong pi utrai le ki kam ke baba utrai le ki kam ke bakrau utrai le ki kam ba ke jing em ke jong pi oblen kar khoi fi oblen kar khoi ngi nam ta ka buram